U samla Damaitphang Lyngdoh uba ju ïalehkai football na Bengaluru FC u la mih noh na kane ka club bad u la pynïasoh noh bad ka Shillong Lajong FC ha ka 8 tarik u Nailur. U samla Damaitphang Lyngdoh u dei u samla ba dang 19 snem ka rta, u la pyni pyrthei ïa la ki sap ki phong ha kiba bun ki lympung ïalehkai football kiba kynthup ïa ka ISL, lympung ïaknieh rung ha ka AFC, Durand Cup bad kiwei. Une u samla u shong u sah ha Umlyngka, Upper Shillong. Ka Bengaluru FC ka dei kawei na ki kynhun ïalehkai football ba tbit jong ka ri India. Na ka liang ki nongpynïaid ïa ka Lajong FC ki la dap da ka jingkmen ban pdiang dkhot ïa u samla Damaitphang Lyngdoh ha ka kynhun jong ki. La khmih lynti ba da ka jingdon jong une u samla ha kane ka team kan wanrah bad kyntiew kyrdan ïa ka Lajong sha ki kynjang ba hajrong ha ki bnai bad ki snem ban dang wan.